UMLA kanong krem konsensi upa lambor malngiang hakano phai singi khalai trik risaw arjar puai ulapan ka kaipot na kibor pulit ka is kasil district halo ka jingsa kem kisamla na pernai kiblasak no dong kti ha ka jingja bu bom ID ya kamat ka office NPP halo chimya men ha ka south trik risaw arjar puai da ka bo ong ba kani ka kam ka de ka bakhya ba bat kam de ka ba malu mala ulo ong ba ulo kentui ki bor pulit ba ka jing toket kan de ban long ka basai ulai thuru ba we na pedeng ka basak kem lang la plait no ya u namar bo dan bentai ye ningkong asoban panpao na ka liang janga ko mu Emily janga nongkram konsi brokoi gani kalong gay ka ba wanra siya ka jing kendit hagabi day bat kani ka jing jiak la jia apo la chimya but hadin katu kani singi la yo khubor bala kem shwa yuwei ubaki subabu de bodong kiti te ngampat chim la kwa ban krani ai namar ba kajing tokik don kam makanya te hadin katugan ni por kala don pat sa kajing sakem yang saki katugan ni ki khana ki badai hi na po ka chinong umpranai ka bahab hi po ka konsosi ka jonga ti kum u nong mikmat nga penpau ya kajing sosi ka ba hadu kata namar kidang dei ki khana ki ba nang khre samla ka snem jung ki ka ba dang dei hapo ka khatfra khatkhandai arphoi so pangmet agoi kaliang but nakaliang ki ba hiang asem kalaya kendu ngilaya tai ngilaya ken ba halo jong kani ka phang ba ngalapan so shakiru ba ka kam dei ka kam ka ba malumala kadai ka kamyap kamem tela dajia ba kadan kanu ka jingjia ha ka tu gasi kamot khaimatatin ba kimen sim ki ba lui kimen sim ki ba koridor ki bre ki ba ya ben ki bam tip ya kumeng khando tekin shilong kalakin kalalong kum ki victims te nga penramjur ya kajing wanbu ikita ki bom penramjur namar ba mano banyap yap ki bre jungi hi te dei namar ta ngala kren ya ka police department ba ka investigation kadibon long fair kadibon long clear but way na padeng ki ba siya kemlang la planoyu namar ba ki umdan bantay ti kaju yigini ki way pat ki khon samla ki badina po ka konsusi ki jonga ba ka inquiry ka investigation ka interrogation yaki ni suthu ba dang shudap banyo ya ka permission na ka court menen kasni ya ka bang dang da ban ikren but SP jong is cousins ni shong meeting tila kamumno kamot kan bampor sa kumbalay sausingi ba nginyo ya ka jing shai ka ba pura tinagaliang ka jonga nga banjur baki khon samla jongi kimdei ban shai lambakla ikwa ngithrang iki bakin im ha ka jing im ka ba ngithrang bakin im ka jing im ka ba itnat te nga pensngo ba ken kiar na ki kam sneo ki ba harukam pan im ka jing im katkum ka jing long jingman akani ka juk ba menta te nginyay up khandit yagani ka investigation ngala kren yaki bahiyang asam ngila ayo banya kren khandiat pat ki prolok ki bejan pat nga bala kumno ka investigation ka diban kloy bat pan pandap no ika khanang ba ki bahiyang asam kin hun bat kin suk namar ka julong hi barabor ba kap bampat mi hi ka answer kamot ki bahiyang basam ka pisa linga ka mensim tingi kwa bakan solve no hi sisendan but ngadang up ya ka jingwan phai jong u mentri ki kampo yeng namar ba umdan hapo station kadon ka emergency case ka bo hablet chapo Delhi
te siang labu banyak kendo mendak sengi ten ringan up hadu kani ka sini kong saya kendo banyak kren ba halo kini benta balada lap shisha bagimdan benta kamut ngatrai ka police department ro kinum should detain ka kumto bat kin sa release ki lada mdon kanu Uloong ba nakabenta ki wei kisamla ki basyakem namar badang suyo ya kajing ajing nak yeng bisar hakakat arterik urisau arjar poi kumta ki bor pulit ki loong bahkan bampor kumbalai ni sausngi banyo ya kajing syai bapura. Hagbai day but kani ka benta hakajing long jiman jong kani ka prathai ka maryang tiki habanya chuai gitu ki protocol ki babon haban test chuai ki covid test ki yoi ki report te nakaliang ka jonga ngala banjur baga investigation ka de bandap kloy bat kat kum gaji kran jongi kamut ka interrogation kanlong nagbenta laisngi bat hadin laisngi kamut ngin sayo ya ka clear picture hak bidai bat kani ka kam te ka court ru kong gumtahi bala grant permission nagbenta ban tokit bania yakini ki weipat ki khon samla lakamnom no laisngi te hadin kata kan sashai baro na dong sedang Kumman syukudo balakem ningkong ya wei samlau badang arpuis nam kerta men hakamit kan rutrik risau araja arpuai bat hakamit khandai trik risau araja arpuai klara tokit saya laingut ki khna samla nakati kasnong kat bayu wei pat laphawan samanan ting police station nakas potrik risau hakabalawan simtino eu da ki pulet klaim kra police station hakakat artrik ki pulet ki laphawan ra sa wei khna handai namar balapintikna bo umdan jingtib ye lapalai noi u hakhalai trik risau araja arpuai Henry kecing pampat yo priang kecing pensai hakan nu gorong dem lara toket ye kita kena samla kalapen longi kimi kipa lembat bahieng bandan mentah hapadeng ko umdum bat kecing lengah ka appeal jonga shiki shakashnong shakinong shongshnong shiki bahieng asam ba ai bakaan kan hab banya hi ya kecing toket ya katangin mlalaj te Henry ba nakaliang ka jong apat ngapat sungaw shiki banga ngadon bat kayang kasam jong ki kum Emily un haban pentengen ye gitu ki long yeng long sem ki bikindo ine ka jing e kani ka jing ja ka ba ngim sim poi pakhat kati ka sin ka baningkong ka ba nga shikwa banithu kani ka por ka long ba empat juyo sungaw ban po ka konstitusi jong ba hadu san rungut pupli kinsha ban kem ha ka por kadai ke ba susi thang hadu kata namar ka concern jonga kalong nagbanta jong ki pajba hi baro salansar te ka appeal jonga bakin ya sha shitam ka appeal jonga shiki kalong bakin ya up shipor tat hadu ndami kanika outcome na kanika jing tokit naka police department